jingpule na kitab Exodus ka lynnong ba 12 ka dkhot 37 haduh 42. Ki para Israel ki la ïaid lynti naduh Rameses shaduh Sukot. Kumba 600,000 ngut ki rangbah kiba ïaid kjat. Nalor ki kynthei bad ki khynnah, u paid khleh jaitbynriew ruh u la leit ryngkat bad ki, lem bad ki kynhun langbrot bad ki kynhun jingri byllien bah. Ki la shet ïa u kpu ba khlem thiat da uta u purew ba ki la wanrah na Ijipt, naba ym pat shym khleh thiat ïa u. Namar ba la pynmih mardor ïa ki na Ijipt bad kim ïoh por ban pynslem. Lymne ki la pynkhreh jingbam eiei na ka bynta ïa lade. Ka por ba ki para Israel ki la shong la sah ha Ijipt ka la long 430 snem. Mar ïa kut ki 430 snem ha kata hi ka sngi, baroh phon ki paid byllien jong U Trai ki la mih noh na ri Ijipt. Ka la long ka miet jong ka jingpeitngor da U Trai ban pynmih noh ïa ki na ri Ijipt. Kumta kane kajuh ka miet ka long ka miet peitngor ha U Trai da ki para Israel baroh pateng la pateng bynriew. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 136. Ka jingisynei jong u ka neh junom. To ainguh ïa U Trai naba u long babha, naba ka jingisynei jong u ka neh junom. Ka jingisynei jong u ka neh junom. U la kynmaw ïa ngi ha ka jingjynjar jong ngi, naba ka jingisynei jong u ka neh junom. Ka jingisynei jong u ka neh junom. Bad u la knieh noh ïa ngi na ki nongshun jong ngi, naba ka jingisynei jong u ka neh junom. Ka jingisynei jong u ka neh junom. Ïa ki khun phrang sngi ki nong Ijipt u la pynïap, naba ka jingisynei jong u ka neh junom. Ka jingisynei jong u ka neh junom. Uba la ïalam noh ïa ki Israel na pdeng jong ki, naba ka jingisynei jong u ka neh junom. Ka jingisynei jong u ka neh junom. Da ka kti ba don bor bad ka ksang kti ba kner, naba ka jingisynei jong u ka neh junom. Ka jingisynei jong u ka neh junom. Ïa ka duriaw ba saw la phiah arliang, naba ka jingisynei jong u ka neh junom. Ka jingisynei jong u ka neh junom. U la pynïaid ïa ki Israel na pdeng jong ka, naba ka jingisynei jong u ka neh junom. Ka jingisynei jong u ka neh junom. U la phanang ïa u Pharaoh bad u paid jong u ha ka duriaw ba saw, naba ka jingisynei jong u ka neh junom. Ka jingisynei jong u ka neh junom. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 14 haduh ba 21. Ki Pharisi ki la ïamih noh bad ki la ïasylla pyrshah ïa u Jisu kumno ban pynïap noh ïa u. U Jisu ba u la tip shaphang kane u la leit noh na kata ka jaka. Te bun bah ki briew ki la bud ïa u bad u la pynkoit ïa ki baroh bad u la hukum ïa ki ban ym pynpaw pyrthei ïa u. Kane ka la long ban pyndep ïa kaba kren da u Isaïah nongïathuhlypa. Ha khmih, u shakri jong nga ïa uba nga jied kyrpang, ba ïeit jong nga, ïa uba ka mynsiem jong nga ka sngewbha eh. Ngan buh ïa u mynsiem jong nga halor jong u, bad un pynbna ïa ka hok ha ki Jentil. Yn ym ïamai ïania lane ka angshla, lymne yn don uba ïohsngew ïa ka sur jong u ha ki lynti syngkien. Un ym kdiah ïa u khah uba la kheiñ, lane un pynlip ïa u sai sharak ba dang sah ding, haduh ba un da wanlam ïa ka hok ka sot sha ka jingjop, bad ha ka kyrteng jong u ki Jentil kin kyrmen. Ka Gospel jong U Trai.